Ni ai ngu yo blei namar kan ni ka step bala ba ula ai hangi ba ula pliru kalat pan penyo yangi man sha score ka tin jong blei leng ba jong kan ka Good News TV channel jong ka KGP sinot sep ngi ka benta ka ba ngakwa bangin pusan lang ha kan ka step ka ba menta kalong na ka gospel umathios lanong ka basaw ka dukhat ka baningkong ter hang di la batai shapang ka jingsha jing it jong ujisu sau po singi bat sau po met bat la tho hang ni bahadin ba ujisu ula sha jing it sau po singi ba sau po met ula thangan bat dei ha kan ka por bala yalam no yo ujisu da umen sim sha kari klau ban yo pen shoy ya u da usoitan la pen pau hang ni ha kan ka benta ba u soitan ula pen shoy ya u lai sin ka baning kong u soitan haba ula yo i ya u jisu bala thangan ula let ha u bat ula ong la da milong u khun u blei tu hukum ye kini ki mau ba on kalam kpu la da shi sin pen khan la da dei ba u soitan u pen shoy yangi bun sien ngi la sngo sarong bat ngi sngo kum manga shisha kat ka khun jong ublei la ni kat ki khun ki jong ublei ngi la don hi ya kata ka bor bangin le ya kata ka ba usoitan u ong baga jing thmu jong soitan ka long hi ya kata ban pin sarong kumba ya la dir u hap na ka jing sarong ba ublei u shop no ya u na beneng bat ba u la wan ru shakani ka parthai ban pin shoy ya ki brieu leng ba ka jing sarong bat ngi yo iru ba buon ki breu wat la ngi kam ya la die ba ngi long kita ki nong bot uji suru henrei buon sien ngi sha job no ha kani ka benta ka jing sngo sarong bat buon sien ngi klet ba ublei u isi ya kita ki bas ngo meng bat ya ki bas ngo sarong ka bible hi ka ong ha ka kitab proverb la nong ba khan ri khot ba khat phra ka ong ka jing sngo sarong ka let hashwa ka jing jot bat kamen siem bas ngong meng hashwa ka jing kalon ngi kan mau ya usiem asaria men ba uni usiem udang don khat an rius nem karta la thong siem ya u bat u ula sin shar ha kari Jerusalem bat ngio iru ya uni usiem haba usin shar kumba san po ar tli kisnem u la le ru ya ka badei hakmat ka jong ublei bat ula ai ru yala ka jong jing em banwat ya ublei bat ula le kum taru ula ublei ru ula pen man bha ya u bat uru ula job shibon ki thma ba ke jing ya le ki bawan ha khmat ka jong u namar ba ka khti ka jong ublei ka don rengkat bat uni usim asaria ya ubala tip kerteng ru kumu osia ti kanam ka jong uru kala saphriang ha keleng jong kari hi baro ka wei bat shibon na ki wei pat kiri ki shep tiang ya u bat ya ka jing krau ka jong u bat ba yo iru ba dei hang ni ba uni us iem ru anda u la yo i ba u la long u ba krau bor hado kata kata u la long ru us iem u ba ki wei pat kiri ki shep tiang ya u ke ei ka ba lawan ja ha ka jing im jong u la sedang ban hap no bat ban wan no kata ka jing sngo sarong ha ka jing em ka jong u bat ula le ayu ni us em ula rung sha ka temple bat ula thang ya ka jing ubi ata bat ya ka ni ka benta ka ba u ula le kala pen sngo si e ya ublei namar om dei manu bala ban le ya ka ta ka benta hendei dei tang kita kiling do ya ka bala pen sle hi ban thang ya ka ta ka jing ubi ka jing pen sle ka jong ublei hendei uni us em usim asaria ula le ula shim ya kata ka benta bat ka ei ka baja ya u ublei u la sempat ya u ublei ula ai ya ka ni ka jingpang nyang tholi ban ngat ha uni usim asaria tat ba hadu ka khlimat ka ba un sayap no ru u yap rengkat bat ka ni ka jingpang hi kumta usoitan ru haba u long hi ta usaitan ko mangala ong mene ba uru ula sha shop ha ublei na beneng kumta ula wan ru ban pen shoy ya ki brio bat ban penja buram
ya ubrio hakum kani ka benta henry ngi su tenat pat ya ka jing jubab ka ba ujisu ujubab ujisu uong bom tang dak pu bon im ubrio henry dak kiktien baro ki ba mi no nak sentur ka jong ublei yo i hang ni ba dei ya ka tien ka jong ublei ka ba ngi don kam ba ngi la ban yeng ya le persya ya ka buit thap ka jong usoitan ka jing pechoi ka ba ar hang ni usoitan ula yalam yo jisu bat ula bo ya u ha ka dong ka tempel bat ula ong la da me long shisha ukun ublei to penno ya la die bat kumbala tho u ong usoitan ba ublei un sapha yaki anger bat ban ra no yami hakakti ke jongki usoitan hang ni utes ya ka faith utes ya ka jinget ke jong jisu habapet habaro kini ki por ke pamenta ke ba usoitan upendon kam ya kini ki kentien lada milong ukun ublei hang ni ru uong lada milong ukun ublei penno ya ladi ngiru bon sien ngilong kumta hi hakates ke baaru ke jing pensyoi le si ngila ban long kumta ngiru ngila ban hap hakata ke jing pensyoi ke ba usoitan unriam ba utrap yangi henry to ngin ken mau ba teng teng ngi sha trap hakani ke jing mut ladon we ubriu uni ubriu ubadon ke jinget ke bas kemba bat uong ba om don manu ru bandon ke jinget ke ba ngadon bat haba lawan ke jing pertaha kata ka snong ba usa ba baro agi badan hata snong ki haban mi no na kata ka snong namar kanwan ke jing slei ha kata ka ri ke bat ka snong ba udon hendai ke e ke ba undi ubriu ula sungus kem ya kata ke jinget bat uong ba om don manu ru bala ban penyap yang lani lada wan kata ka jing slei ublei hi un yarap yanga kumta haba wan kata ka jing slei ha kata ka snong ka jong u baro kilai petlut henry ta ubriu udang sa ti ja ayu andala wan kata ka jing slei ha kata ka snong ka jong u ulas dang ban kiu ha ka mala ka ba kham he kham jrong la kiu ha ka mala ka ba kham ha jrong khanang ban laj na kata ka jing sha tap kata ka ya ti anda kumta la yo i ka wei ka lieng ka belawan ban pet ya ki brio sau dong jong ka badang don manu ba yo don ki badang sa kata ka senong te onda ki ne ka lieng ka la yo i ya ka ya tau brio ki la perta ba ong ali wan no ka ne ka lieng yo phiap re new brio ong nganem kio ka lieng naman ngatip ba ublei un sawan yarap yanga bat kumta onda kata ka kala nang slei kata ka lieng ru kala lei phai no namar ba tre ban wan ha kata ka lieng te ulakio sa ka mala ka kham se drong du bat onda ulakio hang taru kani ka kala sedang mantap ya kata ka senong bakari kani kini ki brio pat ki bawan ban yet hang taru ki wan sa sien da ka helikopter bat ka e baja ni ubri tre satia ban kio ha kata ka helikopter uong bait ba ublei un sawan ban yarap yanga onda kumta kani kapoi kapor ba uni ubri ula shat tap no ha kata ka bat onda ula shat tap ula yam bat ulet cha ublei uong i ublei try habang ngadon ke jinget ke bas kem kat taru kumno pat ngadang yap balai pi klemwan yarap yanga ublei uong katua kalieng ka banganga pha de manga banga pha man palat yem yem ya katu ka helikopter ka banganga pha de manga banga pha man palat yem yem teng teng ublei u a yangi ya ka jing yarap hendring ngim so thu ya kata ka jing yarap ba ngi ngop no ha ka jing pensyoi jong usoitan bon tes no ya bat ngi hap no na kata ka jinget ka ba ngi don usoita namar utip baka jinget jong brio pun sen ka ki shani ba chatai kumta haba uwan bantinju ya ki brio uriam ru ha ki babon rukom henry ujisu upen i kumba udumak ya usoitan bad uong menom tenjo ya trai uba ublei jong mi hatu lawan kita ka jing penchoi yang ba dia phingila ne ban long kumta ban shop ya usoitan ban dumak ya u ba
bat ngin zo thu ba u play u ba khrau bor u long ya ki e paro ka jing pen shoi ka balai u soitat u yalam yo jisu ha we u lu majrong bat onda u la yalam yo jisu la pen i ya ka hima paro ka hima ka ba he bat u ong ya ka tien lada mi kloi ban dem bat mani yang ngan ai lut kan ka hima paro ka ba khaddu u soitan u tes ye ki brio yang bat yang ngilang paro kalong ya kaspa bon sien ngi ngop ha kaspa ni ngop ha ga jing pen shoi jong kaspa ho ngi don kam namar ngi haban pen biang ya ka jing don kam kete bat ka jing dawa jong kan ka met ka jong iru ka jing dawa hiang hasam ngi haban kama ya kaspa henry kat nu ngut pat babun nangi ngi kamai ya kaspa da kaspa pamdei yang ngi bangin le kumta kaktien ublei ka ong ha ka shiti shak hebrew lenong ka bakat lai da kot ka basan tu long ki balat na ka ba age by bat da ka ba sngo hun bat kita ki e ka ba pidon ngi dei ban sngo hun bat kita ki e ka ba ngi don khnang ba nginem sha riam ha ka bor ba ka but thap jong bomman namar ngi yo i ha kini kisni ba buon ki brio ki be ya kaspa buon ki brio ki kloi wat ban ben man saw ya ki weiru ba ban shim ban luti ya ki brio tang na ka banta kaspa bat ublei u ong pimla ban shakri ar kan rat ublei ubu khnang ya kaspa bat ya ublei namar ublei utip ba ka jing tlot jongi ki brio ka dei ha kaspa bat kumbangi yo i o sunran jong uji sur u judas tang na ka banta kaspa ukloi bandi no ya ujisu tongin yet ya lade ni et hadu kan no ya ujisu hadu kan no ngi et ya ublei hadu kan no bangin kloi ban len no ya lade bat ban long ki khun ki jong ublei bat ban im ga ta ga jing im ka ban pen so bha ya ublei da ka ba ngi ngin chop ya ka bor jong bom man bat bangin long ki ta ki khun ki ba et ban puli ka tien jong ublei namar ngi tip bangin la ban yeng ya le ya ka bor jong bom man de tang da ka tien jong blei bat da ka jing toy ai ba kini ke tien ke ba khandiat kan long ke jing ker khu yang a ba dia phi kum no bangin san ha ka tien jong blei ba da ka jing toy tungin ya le lang ha blei ke jing toy sa shi sien ko pa ngi wan ha jan jong me ka ni ka por ngi ai ngo ya me ko trai ke jing san e ba ke jing yalam ka jong me ko trai ba pha neng ba jong ka ni ka good news channel ko pa ba et ni yo ban pan pana ya ka khubor ke jing pen im ka jong me yalam yangi ko kan rat bangin long ki khun ki ba ya ja ka ta kalan ti ka hok ba ka jing shisha jong me ba ki bor jong ka jing dom ken la ban pen thame pat yangi ya ka jing jongi shani ba chatai re ai bangin job ya ka bor jong paman da ka tien ka jong me trai yalam yangi bangin et ya ka tien jong me ngin et ban ya slok ban me ko trai mangi tip bangila ban yeng ya le persha yu soitan de tang ha kini ki ar ban ta ko pa be ya lam ngi do mun sim bo ti ke ba ro ka jing pen ya ka jong me la ba ka ni ka sni hi pa ro shi sni ha ka teng jong me ji su ngi dem ngi pan ro to ai be ka jing ai e ji su kris ba tra jing ke jing et ba ble ko pa na bam chukut jing salok ke ba pen chat bo jong mun sim ba khu ai be kini lai ha we kan yai long ran kat bat ngi lam ba ka ni ka sni hi pa ro shi sni hang no be ngi don ngi long ki shakri ki jong me ngi long ki sakhi ki jong me hang no be ngi don ngi long ki nok plai me ai be kini lai ha we ki long na brakat lam bat ki priyo sat lak par thai ki ba et ba dem ba shakri mani ya me men ta hadu halakata amen